Ha ka jingïalehkai Indian Premier League hapdeng ka Delhi Capital pyrshah ïa ka Punjab Kings, haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Delhi Capital ka la jop ïa ka toss bad ka la jied ban tied nyngkong. Haba ngi phai sha ka pali tied jong ka Delhi Capital, ki rangtied jong ka ki la lah ban ïalehkai bha, ha kaba ki la lah ban kamai haduh 264 runs bad hap tang ar wicket na ki 20 over. Bad ha kane ka pali tied jong ka Delhi Capital, u KL Rahul u la lah ban kamai haduh 152 runs na ka bynta ka Delhi Capital. Haba ngi phai pat sha ka pali tied jong ka Punjab Kings, wat la ka Delhi Capital ka la buh target kham bun, hynrei ki rangtied jong ka Punjab ki khlem duh jingkyrmen, ha kaba ki la lah ban kamai haduh 265 runs na ki 18.5 over. Bad ka Punjab Kings ka la lah ban pynliem ïa ka Delhi Capital. Bad lyngba kane ka jingjop ka Punjab King ka khlem pat shah rem mynta ka samoi. Ha kawei pat ka jingïalehkai IPL hapdeng ka RR pyrshah ïa ka SRH. Ha kane ka jingïalehkai ka SRH ka la jop ïa ka toss bad ka la ailad ïa ka RR ban tied nyngkong. Haba ngi phai sha ka pali tied jong ka RR, ki rangtied jong ka ki la lah ban ïalehkai bha, ha kaba ki la lah ban kamai haduh 228 runs bad hap hynriew wicket na ki 20 over. Bad ha kane ka pali tied jong ka RR, u player uba dang 15 snem jong ka, u Suryavanshi, u la lah ban kamai haduh 103 runs tang na ki 37 balls. Haba ngi phai pat sha ka pali tied jong ka SRH, ki rangtied jong ka ki la lah ban tied kham bha ban ïa ki rangtied jong ka RR, ha kaba ki la lah ban kamai haduh 229 runs bad hap tang san wicket. Bad ka SRH ka la lah ban pynliem ïa ka RR da san wicket. Bad lyngba kane ka jingjop ka SRH ka la kiew sha ka kyrdan kaba lai ha ka miej ïakheiñ point. Ha ka jingïalehkai Indian Super League hapdeng ka Bengaluru pyrshah ïa ka Mumbai City, haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhait khlem lah ban pynkhih jar haduh ba kut ka jingïalehkai. Ha kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka Jamshedpur pyrshah ïa ka Chennaiyin. Ha kane ka jingïalehkai ka Jamshedpur ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Chennaiyin da saw la kawei. Ha ka jingïalehkai Indian Football League hapdeng ka Chanmari pyrshah ïa ka Diamond Harbour. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Diamond Harbour ka la khur ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynliem ïa ka Chanmari da 2 la 0.